Keblai pi barok syakatup kebor jengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san minta kesengi kilong. Urlong ke jingkwa jong bak piti sauk me ban pensak ken mau ye kiriu kraw jong kari. Menjur ubak John F. Karshien ye kebil ke District Council halor ke jingyok bentalang gi kun chinrang. Da udron pendon kamrak dawai ke Health Department nanong ston chamau ek West Khasi Hills. Bat ke jaka penlong tamasa Cherry Blossom ke ke daw bat ye ke jing kelumar Pastor Bertho. Bat mentangin pas ki kubor bakam banyak. Hindi kesengi ke arpu nyau terik unai wing arjar arpuwe ke kentot balang Katolik CMC Mauro ke lepelong ya ke jingpili Mott Jubilee jangka Mother Teresa Bakut ha Otto Hopfen Muller Theology Study House Maulai Mauro. Lawan ban play uni umot da unong mikmat ke Maulai uba piti saukmi ubalong ukong san ha keni kesengi harengkat ke jingedon lang u Reverend Father T Nong lang SDB Parish Priest ke Saint Dominic Savio Maulai Parish kum usembot kongsan Sister Superior ke Missionaries of Charity Shanti Bhavan Shillong Bak Peter G. Lamare Rang Bashnong Maulai Mauro Bak Roni A. Khardut Jubilee Secretary Golden Jubilee Celebration Committee CMC Mauro Bat Kiwe Habakren kum ukong san hakani kesengi ubak piti sauk mi uloong hadien baula syajid ban mikmat biangi kipat ba ke Maulai constituency ulakwa ban nek kenu kekam ban pensak ken mawi kiriu kraw jongkari kibalapin kela bat pen imbiang ye ke imlang salang. Bad hakani ke kenti kini ke jingkwa jong u kala urlong da ke baula yo lat ban play ye umot jong ke Mother Teresa Bakut. Umat jong ke Mother Teresa Bakut ulong ka jing tay bami da ka bor perkhat berkisap ki phong bamila ai ha ki breu uni umat ya ka bala sain na ki mar khandau ki ba me hi mela ai hangi la kala long kasur ka batyang ka banwer ya ki khun chang me banwan kloi sa ka ying kan tang chang me kan ai buram ya ka kimi bakrau chong ni to kar khu kru do ko try yau ni umat jong kamara Teresa to ai ba kiru ka ki bawan nang ni banduai bat baleniam haka kertang chong ni ki baya lengba ka ni ka jaka jong mulai moro bere kerpu na mata jongpi san post nem BNP haka jing syakri jong pi jong blai bat kumom ne na galang bastidin bat kumju na galang jong ki bakren ringkat father Teles ringkat bari ba Peter. Ngisungo ya gitu giba long kinong sing ya kabalang snong hang ni hapo jong kabalang di CMC mulai moro. Sun post nem. Sun post nem aga jilong brio jingi kelong ila samla bha. Menchua sun post nem la temmen. Mata sun post nem bade dang samla ande kumreng. Ande de ngat ngajin la mata la ya sun fondais nem kita hiyo kisap mila semua temen san post nem kalong mecha ba iras arang ba ha ka jimot ka jibakan bangis ko kalong ba ka CMC mulai moro kala rang ba ha aga ba syakri yo blay mena na galangi parish police abai ken spangge ka ni kasi dong aso komen bangni hako hangi po mulai moro idon kalong kinong elam leadership qualities what here in your CMC mulai moro idan kinong elam kita ka mensim jika dia mensim kita ka mensim ya ka ngin syakri na ka bata imlang salang pat na ka bata jong kasno khao pat na bata jong kajelahi berokoi beno kerku nam dak CMC ya ka jitres tom jongpi lalu ki rangba ki long kami ki samla Sika bakmen ya pa CMC menta payo
Jisu kami metebi ajingkerku katagis nam melari meyada metelenti yang shaka jingha metelenti yang shaka jingha bila I put yang itran kumki Kristan long bajana. Ubak John F. Karshing ulong ba umenjuri ke bil belawan ra dangshen da ke Khasi Hills Autonomous District Council bekishin rang ki de benyo bentalem ye ki jingdon jing em jang ki kmi ki pa. Habakren chikilat pathai khubor ulong ru ba usngode ye ki kinthe bekin yo shong dorbar namar beki kinthe ki yo benta banchna an ha District Council bat ha dorbar thau an. Kam hima basakut sa acting de kisnam. Dia ngasobot oba kumgataru dan kapuncing pulbet. Hato di batolot kinom bisa. Kimla kita ke inquiry committee ingat. Kata ka inquiry committee kemudian apa dis council. Kabaya kalau ka complain persia ni usim borem, mo usim latu bat ka komi ka dobajo. Namtip ka persuki kata ka inquiry committee, mo. Lagi duna plidar kinom bisa to thungsu kibalat kam kibalat lesi plidar ki long overburden kita kinom bisa ne ki kat bedai. Lesi kilong overburden bontan ka kam to thungno dikiwe kani ka jingbo acting ka pen iya ka jing insting ka sancha khadar po imamle kamu kadan ka ike isir hendat baka sakut sa kani ka acting imat ka disi council ka sultanat bandol acting hapo imamle kai kata ni khun waja gidan ko bansyai bantip gidan ko bansyai bantip ka himamle mle kalong ka ri shong pring kaba kong santam ya ukolong senam juga jai beri. Lada kani ke hima kamlong kaba im kaba ki kanbang ta kani pinrung syari kasi napo asam piap rung lebah hima meli. Pur usam baka asam ru kaba pun baka hima meli. Lada pi bisyar ya ka jing don kin owe hapo ka rikasiru hangi hapo hima meli. Tahatu kamla demo ka benda juga di council ban pentikna ban shimkia ban don ka akrul ke batrekam ka hima batrekam kani jingai bha ya ki shintang ko don kam kan namar ngip mo namar teng namar pi ka sakut sa ka tu ka ruling juga supreme court ka ba ong tang hadu kan yo ka long ki interpret ya ka tradition ha ta kadu baka khadu kat kum ka system kedika nongyo Ke Assembly Youth Congress Umroi Constituency hapo ke jingelam ki arngut ki Vice President ke Umroi Block Youth Congress Committee ki bakentup yo ba lumlang lamari bat uba pinskem bor langsun ki lapin shai halor ke jingmi u MLA jongki uba George B Lingdo ban pinya so no bat ke TMC dangshen Habakren chikilat pathai khubor menta kasngi ka arpunyau tarik unaiwing kilai thu baki shulum kirki banya kren halor kate kamat jong ka jing rengkang ding per uba George ubalayo e ka jing job kumu Emily ka umroi na ka Indian National Congress House nem Arjar Khatpra bat ubadang day ka samoy ni ka term hadu Arjar Arpulai kite kinongelam kisamla Congress kilai thu bawat lau Emily ba George ula shimya ketika rai ban mi no na ka Congress Henry Maki kum kinongelam kila rai bet ban penklanya ka party claim du jingkermen bakan yo e ka jing job sa shisin pat na ka umroi constituency hau Arjar Arpulai nakaliang jung kinongelam ka party Congress ke jungi kilanton ke jingi mi na ka party bat kumjuru ni hane pogura konsensi o MLA jungi ba George the way na padang ki MLA ki baladon mentalang hakan ka thup jungi arngut ki balami na party te ka ka ba na kalang jungi ni sngo ban prishar shabarok ki nongkersham jungi party Congress ka jungi ko umroi konsensi halor gani ka jungi ka jong MLA jungi na ka party Congress ka jungi ni kum kinongelam jangka party hamtam ngi youth di batrai shirham ban penjob i yimdan ka jingtip halo kini ka jungi na ka party Congress ba kunjuru agar ka por kalong
kajing kot ni wer ya borok kinong Krishan jong party kibala trestom hakin ki sport isnam kibala dak ban penjok ya i MLA Ba George ba hoi hakum gani kapor ka ba kasaw kasen ka ba laka ya kamro extensi jung dei ngisngo bonong ba wan amdu jingkerman wan amdu mesin ngikum ki nongilam juga party kamtang youth idon bat ka parti kongres karang don po kamro extensi ko jungi te sigentin ha ka baidei ka jingmi jungi Ba George nagalang jungi kumbolo ong menne yung dadon ka jing tip kadi ka morsong bahaga jungi ko mi nagalang jungi dadon kentin ban ong hi ani ka arai ka jungi ka jing sim decision ka jungi ban mi naka parti ang good luck ya ka future ka jungi Henry kai ka ba ngismo ban ong ba nagalang jungi ngila penjob ipi kai ka ba kila ina concert yung kila mi naka parti ya kumta ngi kumpin nangalam bat kumjuro ya barok ki Timintang ini pa shwa shipor sya kajing benbenang. Timintang ini pai biang syaki kubor badang sa. Kinong hikai school SSC Megalaya menta kilahap ban pai kmat syaki we bat ki an bat ki kendon jong kathok kapuli namar baka skim SSC kan kutno habas dang jong snem arjar apun riu. Haba pelat kubor menta kasngi Presiden jong ka all Megalaya SSC school teachers uba Aristotle Rimbai ulai thu bakaron ka jingmai kinong hikai SSC hadin baka sarkar India kan penkutno ya ketiga skim haus snem arjar apun riu. Uni unong yalam jeng ginoi kai school SSA ulo ong ba usngau lengo ba hakiwei ki jilla hari India ki thungkam ye kinoi kai kat ba ka sarkar Meghalaya kan nyat ye kata ka jinggit kli syaki bor penyat school ki ba thungkam ye ki kumbang ila yo I bahak arpo sautrik jong November jong mentau snem kabana kaliang jong I education minister Isar Lakman Rumbui ila ong ba kumno ka sarkar jilla kan regularize ya ka service jong ki khat hajar sanspa sa po wengut kino hikai SSA ki badun hapo ka jela Meghalaya hakaba yakini kino hikai omshem la thungkam da ka sarkar jela Henry yaki la thungkam da ka school managing committee kani ka jing kren jong education minister kalong ka balong kum ka warning sign lani udak jingmaham yengi kino hikai SSA pat kum juru yaki school SSA ka ban saja hadin ka jingkud no jong kani ka flagship program ha ka life waiterik ubrai march arhajar arpun riu kumba nakaliang jong ka cabinet committee on economic affairs jong ka sarkar India hakba kala ayak extension for another 5 years kabantri kamna do shitri April arhajar arpawai ha do life waiterik march arhajar arpun riu tinakaliang jongi kino hikai SSA hakabai day bat kani ka benta ngi nakaliang jongi ngisnga banong bat ban pensyai kumni hakabas dang jong kani ka scheme SSA kabadai ka flagship program jong ka sarkar India kata hakisnem arhajar iwei nakaliang jong ka sarkar India kala pa ya ka SSA manual ani ka SSA guideline but framework chabaro ki state but union territories hapori India knang ba kini ki state but union territories ki badun hapori India kin ngauto ba hakanu ka rokom kin pentrikam ya kani ka scheme SSA teladangi pai hakabaya dei bat ka benta ban thungkam
ya kinong hikai kiban hikai hapo kani ka scheme SSA kat kum ka chapter 3 jong ka SSA manual para 21.3 hang to la keren shai pahapo jong kani ka scheme ki sarkar jilla kidai bantung arngut kinong hikai hakalowa primary but laingut kinong hikai haka upper primary nata shushu haka para 21.10 hang to lanang keren shushu ba ki state kidon la ka jong ka norms but ka recruitment rules pat kum juro ki state kidon la ka jong ka salary Hadin ke jingmi jingklumar ha ke tamasa Cherry Blossom Festival hinin ke sengi ke arpunyau terik naiwing ladon ke jingkan tho ni ki kattu kat ni ba ke jinglet jong ki kattu kat ni ki samla sya ke ni ke tamasa kalong da ke jingtmu ban pen kulmar halor jong ke ni na ke liang jing pastor kersoi bor perthu ila pen pau ba ke jinglet jong ki samla sya ke tamasa Cherry Blossom kamdei satya da ke jingtmu ban pen kulmar ke ni ke rinsan Henry ke jaka bala pelong ye ke ni ke tamasa hi ke de ke dauba ye ke jingkulmar ba mi hinin ke sengi namar ke jingre bakajing kapnya kajaka kabala bandrung tang diki hajar ngut lapen pengyan deki pau hajar ngut kapau penban ha ka kenta keli jing keli ha ka ying dor ba thawan jong jela ka snem ka kandai spa propu aru bnai jeliu ba ka sarkar jela ha ka snem ka kandai spa nyop kandai ka layate so scholar ha ka dur jong kalis but gash long recreation and ground trust bakin sim ya ka benta jong tu ka madan pulo ban sna ya ka stadium ka bangi ui menta gede ka JN Sports Complex ka badan ru hasanda jong tu ka fifth ground ka ba hitlong ki tamasa ki jingeseng ki concert berkumta tu ka jaka ka barit timdan ba perkhat pi ka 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 tamasa ru ka dei na ka benta upat ba kamtam kum gani ka por gani ka juk ka bangi im ka jingim ka bathai ka balwai ki briu ki don kam ya ka rong biria ki briu ki don kam ya ka tamasa ban pentingen ban penja thai ya de kendrei kum kata ka jakarum dan ka nongba jongi kam dan kum kata ka jaka menen ki balik sa tu ka tamasa kan no ya kindan sawajar sanajar prahajar mun tang na ka benta kita rum dan na ban pendiam ti kalong ke ka ba no man sim bangi pet ya ka jinglong jong ka nongba bat ya ka jinglong jong ka jela me khalia ha ki san phos na ti ngamtip nangni sakmat ngin le kumno ngidon ne em ko ru kom perkhat ka bakum kata ngimla ban su ri tengen o ba kanong ba slong kala khamnya ngim dan jaka su em na ban nong ta dane bangin nong o ka jela jongi ka berit kam don bisa in curi dengan angta ka bom nak ban long ni hab ban pai kli ni hab ban ni perkhat lang nang ni sakmat ngin don em ki jaka ki madan ki bahe ban pelong ya ki jingilang pai ba bad ya ki tamasa sakawairu ngalingo bad ni deiru ban lingo mo ki nong sinsya daga boburom ki nong mikmat ki jongi bad ki rangba sarkar mo ambaro katu kan ni kisang keleng ke pertai mo ki let sa Europe ki let sa Amerika ki let sa Australia matrai ki ui ya ga jinglong jong ki tugiri mo ki nongba jong ki tugiri ki don ki jaka ki bahe ban tulong ki tamasa ban tulong ki jinglang pajba yo re se ki let sa London mo ki ui ya ga Hyde Park ka no ka he ka no ka pangan ka no ki itana daki wan pai hatu kim perkhat ei mo ba kum kitu ki jaka kin don ru haga nongba shalong ga jongi kin don haga jella ga jongi ti kumta mangi ki nong song snong ni haban simi ga jing kle ni haban perkhan nangni sakman hatu sa san pos nan nangni ki khon ki ti ki siu ki jongi kin sem ye ga ni ga ju ga jinge ka bangi ye kendo lani sa san pos nan nani kan don sagoi ga Cherry Blossom Festival mi biang ke jing keluar mi biang ke jing sian ngin hab ban perkhat ye kene
Kami gelaya mentah kesengi kelayok ban saki hakasin beningkong ia kejeng penpoi kedawai lingba udron na Nongstoin Hospital Chamau at PHC ha West Khasi Hills District. Ia kini kejeng penpoi dawai nasun la penun kam lingba hybrid e Vitol ia kini ke program la pelong dakatek Eagle Smart Village Movement rungkat ketenat kakot kakia jangka sorkar Meghalaya. Bat daki tuki khobor ngila poi syakabakot tak hadu bengindai syambiang kubleshibon.